Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka first invitation tournament open to all Malim constituency. Kadai ka tournament kabalapan long kerpang nakapantagis nong kibahab hapo ka Malim constituency. Hagani kasni layakni yakanamla do lakakenhuan kabalatib kerteng kalaway ngintay Malim persya ya ka Friends United umlengka. Hagabaka jingile kay kalalong kabaitan nat ba bat baro arkenhuan kilayale kay ba banyo yuso jong jingjam. Hagani ka jingile kay kini kikenhuan kilayo abanya thep marar gol bat larapan siya ka penalty. Hagabaka kalaway ngintay kalayo ban thep saugol bat ka Friends United umlengka kalayo ban thep takaway. Hagani kasmi usamla Samuel Hasha ulalong upongsan. Haga jingadon lang ki rang basnong kamelim, rang basnong jong kamelim rengi, rang basnong jong kamelim mausawa, bat kiwe ki rew rang ba. Kai ka ba yung sit ham hadu ko ta kadam ban bigi pai ba se ka namlong ba songsit sing la kai agar pang ai ka bai bigi tim baru gitu kalau sementara kan itu tournament kalau pernah penjai begini kena samla cok kemudian sim oh gitu baru kalau sementara walaupun pai cok thong rai lelai kai bah bagar pang ni pang ai ka bai gini ya lagi tim cok ka mau umka sport club bat ka lawai ntai sport club babila pai cok ni ka thong hadu pai ni final hari ke cingla lelai kai bah cingla long itu nat tio pai cok cingla hadir atlet tim hari ke cing super ka madai sim ka balawai tai ka layo ka ai ka namla do ne por hare kum ka do pumde ba sorem cing cingela ka pigala bacop andai cingela sudan ka balon kong ba tim ka ba bagaimana buat kini ka lawai tai do ba yo ka namla do ne por penam so sorong andai nai la kai hapat nang ni semat ba ka ne ka por kumur ba sno ai ka blai pin ka pa ka royang ba nang ai kiu nai la kai ba dia kapan kong ngidap dak jing sok men bakrau ba nakaliang jong i ba Samuel Hasha ila penlong ya kene ton men nak beta jong pi ki samla jong kene thai dia sport kolong kowe na kita ki jing la kai ke banwan ra ya ke jing ya i setenat ha ka dong ha ka thai ni bro kowe dia kup kini ki jing la kai ni don kam sibun na benta ban ai ya kalat kalenti na benta kin samla ki ba don kasap opong ba pin yo ban pin i ya kasap jong pi hakum kine ki jingla kai te ka football mata kam desu ke jingla kai ku busu la tang ban sultanat kumbalong sport mensua henry mentaru nolor ba ka pin sultanat ya utawa i football ni jingla kai ka warra ay ko ke kya hawide bat kemet phat bat kumjuru ka IP kilat yo kam yo jam lada pidon jigmut bat trang ban poi serta katong tigani gide ka sport ke ba borok ni ye istana kamta mangni pori kasi jongi kajing pelong ya kene ka tournament kalong shipenta banwanra ya kajing e bat ban kajing ya teli hapo kadong hapo kathain ka jongi hi baro ka wei bat ha kaju ka poru bat ban pej lem ye ki khna samla ki jongi ke badon la ka jom ka sap ka phong namar ba tang ubre ubala mat ye kajing e usothu ye kajing e jong ki wei ngasothu ye kajing e ka jong phi Pio i banakoi kapor sebui po kapor piale kai hapo kadong hapo kasnong. Pat kidon ki bala poi sedu sepoloro
Hendrai don Shibun ki jing haka liang ka jongmi khamtam ki khana samla ki balaikai khamtam be ka bakong san ete ka dai haka bai dai bat ka fan te dai nak ta gadau ngim ju poi chano bat na kaleng jo ka government ro kimla aban kaniar ka ti ka yang ka jongki ti ka mon ka jongki lese ngam tip na ka e ka dau namar ki bon ki khna samla ki badon na ka sap ka phong ki shu kut no tang steng por bat ki ko tang hang thi ha popolo kim don la ki pat ki lenti kim don la ki pat ki lat tingi don kam na kaleng ka jongiro bagin wanra bat ban pejingai ro ya ka jing ya ka sap ka phong ka ba ki khna samla ki don tingi nya trailang ngin ya fleu jing mod lang bat da ka ban da ka kumta le sai ni la ban thau kalat kalenti ngi haban wadru kalat kalenti ro da ka bang ya wad lang kalat kalenti le sai kala ban poi se ka thau Ira Vaishnam Jakarni. Mana pedamat kalau cudon kapan 3 cheers for Freddy Nathan Abel. 3 cheers for Maxi Abel.